Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Khur Lionel Messi ïa ka International Federation of Football History and Statistics Men World Best Player jong u snem 2022. Hadien ba u Lionel Messi u la lah ban ïalam ïa ka kynhun national team jong ka ri Argentina ban pynjop ïa ka FIFA World Cup Qatar jong u snem 2022. Kumta u Lionel Messi mynnin ka sngi u la ïoh pdiang ïa kane ka khusnam lane kane ka award kum u Men World Best Player jong u snem 2022 ba la pynïaid da ka International Federation of Football History and Statistics lane IFFHS. U Lionel Messi u la ïoh pdiang ïa kane ka khusnam hadien ba u la ïoh haduh 275 point ha ka jingbud na ka bynta kane ka award hadien ka jingjop ïa ka World Cup Qatar jong u snem 2022. Ha kaba u la tam ïa u Kylian Mbappe uba wan ha ka kyrdan kaba ar haduh 240 point. U Lionel Messi u la ïoh khur haduh san sien ïa kane ka award ha ka jingim jong u bad ha kaba u la long tang ma u hi u player uba ïoh khur bun tam ïa kane ka award lane u la bat syndon ïa ka record kum u players uba ïoh khur bun tam ïa ka award Men World Best Player ba la pynïaid da ka International Federation of Football History and Statistics lane ka IFFHS. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.